Uwei u nongñiah thuk-thuk u la ïap hashen hadien ba ka thuk-thuk jong u ka la shah ïuh ha kawei ka trong, bad kaba la ïoh ruh ban ïuh ïa u ha katei ka jingjia ba sngewtriem. Ka khubor ka la ïathuh ba ka 11 tarik u Lber 2025, por kumba 12 shiteng jong ka shiteng sngi, katei ka thuk-thuk kaba don ïa u registration number AS 04 Y 0825 ka la shah ïuh ha kawei ka trok 16 shaka, kaba don ïa u registration number AS 01 SC 5581, hajan ka toll gate ha Pahamawleiñ, 20 Mer, Ri Bhoi District. Na ki sakhi lyngba ki briew kiba la ïohi ïa kane ka jingjia ki la ïathuh ba ka trok ka la ïuh shuwa ïa u nongñiah thuk-thuk na ka shaka ba ha khmat, bad shah ïuh ruh ha ka shaka pdeng haduh ba un da ïap hashen. Ki pulit ka Byrnihat Police Outpost ki la poi marmar ha ka jaka ban pynlong ïa ka jingtohkit, bad la pynkit noh ïa ka met jong ba la ïap sha Civil Hospital Nongpoh ban pyndep ïa ki jingdonkam.